kumsi benta banai ke jisikri ya ka imlang salang wan pen bhapat ya kitu ki samla ki blakrni ya ka jigdi drugs henry ki bakwa ban light ban ino kawai kalung yin nakshnong lung sing waska sils klasim ya ka jingkli da ka plasna ya kawai ka jaka sumar ha ka te kisnong ya ka te ka jaka sumar la jekerteng ha ka kemi jong ka te kalung yin ka kong thiu walang bat ka kerteng popura jong ka te ka jaka sumar ka thiu integrated rehabilitation center for addict ha ka jingli kendo ya ka kong dublin walang ka khun khadu jong ka te kalung yin kalai thu ba hadien baglai i babon ki khna samla po ka sek langop ka jingdi dogs kalak perkhat ya kalawai ka bakumnu kinsiam nomar haba kila kerni bat ki bahi yang sem kila sem ya ban pen kalai ki kalau ongru bahaba phai pat sawes kasil hadu benta ompat don setia ki baphai khmat ban snai kum kitei ki jaka sumar kumta da ke jiya mujur lang bat si yang sistem kelarai ru ban snai ya kate ke jaka sumar mentahi abangan ang sedang ningkong community ngabo 15 beds capacity tengin sapen ya ka bansawan lada khambun shugi khanna ki banwan te kadang don bun bha ka space ngatai phiru philai ihi ka kamra tengin ang thap shu ki ben rekat kum ka gom megalaya norms mo jong ka social welfare gi babu ini ki rehab center ki bo sha 15 beds ningkong hapol ba plate te menta tengi bo sha 15 beds after that te lada kidang bun shu ki khanna ngila ban extend namar pi ka jaka ka ba he kam don jing yang ngi bangin extend ngi hang ni ngi don director coordinator ibade ta project officer nang ta ngi don ichokide nang ta ngi don cleaner nang ta de ki part time pede long ki part time pede ngi don doctor ki counselor nang ta de ngi don ki peer educator srungi ladan outreach worker nang ta yoga therapist nang ta ngi don ki staff extra office staff clerk accountancy bale ya ka office hang tur ngila apa ki naman ta ki khna pada ngibun ki activities ba ngidon hang ne ngile ya ki basketball ya ka volleyball nang ta badminton nang ta ngibu ki garambut nang ta ngibu ki ni ki ladu bale ladu gitu nang ta pada ngi phale exercise ki ma ka don ka yoga therapist te kan don ka exercise atat ba ka dei kan snong nong kendong hang ni ngalaban pha puk per yaki ngalaban pha thungjur yaki te ngadon ka pung shani selendet ngalaban phali khwai do khai yaki tang ba entertain te kibun bha ki activities na mar kum ya kitu gijan kena ban penkot na ka tu jingpang ba ki la long adik mo ni habdan kambun bha ki activities te ban ong hapo sorne hapo nong stonne hapo min town mo nimdan ka space hang ni tengi bun ba ka space mila ban le tracking phaki ki tulum ha en phahir bang yulum katu ka long ka exercise ni pha mara step yaki nama kani kadang long ka area ka ba itnat bah nang ta ka jakaru ka he bah te ngibun bah ki activities la nga batay in details te ngamlar ban batay mangila ban plus ki activities adina